Hallelujah, hallelujah. Aingo itray, sa isin pa ni kapor ka bamta nga don hagan ni jaka ban kren biang ya tin ka jong blay ban sam biang ni ka khubor shapi hagan ni ka sngi ka bamta. Ngadap da ka jinkman ngadap da ka jing songo ban ka sngi ka sngi ban pen sngo ban yai pen sngo ya ka tin ka jong blay na mar ngam kwa ba pindu ai ya ka jingpen em jong try. Ngam kwa ba pin shu let kum to da ka ba fi shu anglengo da ka fi do kat ya ka beneng fi do shisha yu try. Tadi tanang kesengi kesengi pen sengau dia pen sengau kenang badak apa fiok sengau pinget yang ni ketian ngam keren ni kapa syukur ngak keren ya ke jing shisha namar bau jisu ong ngalong manga ke jing shisha mdan wei pat ubreu balaban kam yildi bau long ke jing shisha dei tang u jisu uba ong I am the truth ngadei manga ngalong ke jing shisha wei bolong ke jing shisha ka pertai ka wat ya ke jing shisha wei bolong ke jing shisha ko abanong fi mdan wei ru ubala ban kam ya ka jing shisha re tang u jisu uba ong ngalong manga ka jing shisha tadeng tan ka sngi ni pen sngo ya fi ka ni ka jing shisha ba ka jing shisha kawan na ka ni ka tin ka jong blay ubalong u jisu Christ ubalong ka ta ka lenti ka jing shisha bat ka jing imde baru jisu ong no yanis long ba praga khot lai puar ba fin yo itu ita ka jing shisha kan pelai no ifikan tadai inta kan pelai no ifin na ka jingdom na ka jing artatien na ka jing sngotu bakla baro but haba ukono pelai lo ya pi da shisha fin long ken ki bala lai lo ong ka tien ka jong jisu tadai inta ka abno ifin na ka sngi pen sngo ka tien ka jing shisha ba tien jublai kam ju bakla e ba ka kren ya ka e ka ba ka ong Porque ik bau Jisu Ukren lamleru Jisu. Ngaka benong fila da piong bau Jisu em Ukren em bat ngim ngai kamu pi pelong yu Jisu balamler. U Jisu unju lamler ke ik bau Ukren ule ya ke ik ba u labatai lupa am ka jabit tikum tanga. Ngaka benong fi kisenran ki la bi snow bau Jisu la bi tu lupa wa de ka jingyap ke jungu. Dai dong Jisu bala ba tu lupa ka jingyap ke jungu wangan selek Jerusalem en sakam yang ada kita men basan kumta kita ki reuniam kin kem yanga bat kumta ngan sa shop stam bat kumta ngan IT la joga jingim ge jonga haka ding pna bu dia tholo pa lai singi lai miet undan haglom jing tap bu la bi tholo pa ro ba singi balai on mi pat ba ka ja sha kumta thek tadi tam dan uno no breu la bi tholo pa ke jingyap la jong bo bi tholo pa ro ge jing mi pat ke jong uhi dai tamu Jisu u balong ka jing shisha tadi tam kwa pin mesu ne u Jisu ngam kwa fin misya ne ga jing shisha bare inta na sngi shagasngi pen snow yang ne ga ktien ga jing shisha priang so bhai fi sha we shaga ne ga channel jong ka Potternet bar ngine pen snow ya pi ya ga ktien jo ga jing sha na ga sngi shagasngi man kdo ya fi shaga ta ga lenti kata ka eternal road kata ka lenti ka bam jikot mar ha banging la tip ya kata ka lenti ngim kwa ba pipin sakmal ne fin long sakma fin yat bakla ga jim mangi tip baka takalenti uday tang Jesus Christ. Tara potter kabamot POTTER kabamot pointing others to the eternal road. Na kabakdaw yaki way takalenti bam jikot potter hi potter uday u Jisu unong tau kiu. Tadeng ta ubalaban tau ke jim ke jong pi ubalaban penwandor ke jim ke jong pi la ka mensim jo fi kala pat kala prade ma u ba tau pat la fim dan kelenti ma un perlong kelenti la da fila do jinkerman ma u balong ke jinkerman la da fila de ban yap ma u balong ke jingem tadeng ta u potter u Jesus Christ bakane ke de ka Potternet ka net si ka bawon lam ye fi ken show Jesus Christ pangangai ke sngi ngadon ro ini ke khubor ka bangan pen snow shafi na ka tin ke jong blay barang ni kapon nga bu ini ke subject ka JINGKWAH KABA MA TAM. Ka JINGKWAH KABA MA TAM. Pading tang yo snow ka tin ke jong blay la nang ipuli ka ni kapor ni imo ya ka tin ke jong blay bahau breu plan ka don be ka JINGKWAH. Tading ta ka sam ka balai punyo ka khot ka ba sao ka ong to penso bahai la di ro how try te un ai me ki JINGKWAH ka don not jong me. Ubreu dan baik ya ke JINGKWAH ka sam ka ba arpor ka kren ni kata ipuli ni ka dekat ka ba ter ka ong ni ka tin ka jong blay ti un pa ka jingrap na ka jaka kentang ba un pen klanya me na ka sayon un ken mawi ki jing aingo jome baro un pediang ki jing aingo thang jong me sela un a me ka JINGKWAH ka donut jong me ba un pendap ki jing perkat jong me baro kani ka long ka tin ka jong blay pleng how breu ka don ka JINGKWAH ban kwa kam dei ka basniu henry ka don ka wei ka JINGKWAH em ka basniu do kata bat ka ba ma do kata
ngin sei kran holor kata don ki briu ki bakwa ban imbaha ga jingim don ki briu ki kwa ban le shang shani chatai don ki briu mau ki kwa ban riu spa don ki briu ki kwa ban paunam don ki briu ki kwa la ka jong ka jingkwa ki kwa ki kon ki long engineer ki kwa ki kon mo ban long kita ki doktor na ban long ta ki kwa ban shong ki yeng ka babaha ki kwa mo ban shong ha ki kali ki babaha kita ki dream car kita ki dream house ki jong ki mo pon kum ta ki jingkwa ngam ong ba ta ki jingkwa mo kidai ki basniu ka piang kita ki ek henry ka don tang wei ka jingkwa am ba kata ka jingkwa ka dai ka basniu na ka basniu tam ba ka ba mana ka ba matam ba ka tam ka don hagini ki sngi ba bun ki briu am kim snu thu ya kata ban ki gat shagata ba ki kwa ya kata ka basniu tam bat ka ba matam haga ji im ga jongki tani tan kwa ba nong fi ka ni ki sngi kwa ban kren na ka tin ka jong blai ya kani ka benta kwa ban puli kani ka por na ka Genesis pagani ka jingkwa ka ba ubriu kwa pagani ka jingkwa ka dai ka ba mana ka ba matam bat ka dai ka ba sniu na ka ba sniu tam ka tin ka jong blai ka ongum ni Genesis kal nong ba lai kani ka khot ka ba sau ter ka ong tiu tau senyu ong ka briu finom yap no satia na maru blai utip baga ka sngi ka ba fin bam na u un sapen pet yigi khmat jong fi bat pin long kum ki blay ki batip ya ka babaha bat ya ka basniu tia baga ka briu kalau i bau tau ding ulong babaha ban bam bar bo itnat ki khmat u ding ba bit ya ka ban pen start kalau shim nau tau so jong u bakala bam ru bat kala ai lem ru di halau tengah uru ulabam hadin kata la pen pet yigi khmat juki baro arngot bat kilatip baki long ki baleng khut bat kile so lang yaki sla uding dembur bat kile thawi la die ki jingpan po pila sungu thu nga tharai menta ka ei baki briu ki kwa ban long ka ei kata ka jingkwa jong kani ka briu bal ka ei ka jingkwa jong tau briu fi usoitan open shoy bit yo briu tangawai fin long kum ki blai namar kani ka jingkwa kamdei ka bami no briu ka kami no soitan marka bible ki thu igi bau soitan uda kwa yagane ka jingkwa ka basniu tam ka jingkwa ka ba matam ka jingkwa ka ba pop tam ba kata ka jingkwa ka long bu soitan ukwa ban long ko mublay ukwa ban start ko mublay ukwa ban long ha kli ko mublay ban long ko mublay hi ban namar ba ukwa udu no igi eki baro bala penleng khut lut ya u Usaitan la strip off, la pelat no, ia kita ki ikhtiar ke baudan, ia ke bar ke baudan, bala berat iu sya khandau, ong ketien ke jong blai. Tadi yang tahu udan, ia ke jing penslek, udan ia kata ke jing internet, udan ia kata ke bar, udan ia kata ke jing la, kaba, udan mano bala, tang u Lucifer, uni usaitan, usain temen, ong ketien ke jong blai. Udan lot, henry namar, ba ukwa, ia kata ke jingkwa, kaba matam, kaba sangtam, kaba, si tam lani ka jingma lani kata ka jingkwa ka bapop tam tadeng ta ula du lot ya kita gi ki baro ngini pule ka ni ka por na ka tin ka jong blay ya ka bangi la ju pule na ka por sha ka por ngin pule no Isaiah ka ni ka nong ka ba khat saw ni ka khot ke ba khat ar ter ka ong kum no mela hap na buneng kolor sha yu kun jo ka step kum no bal ot no image ka khndo bala jupen dam len ni ke jait ben riu temal ong la ga donut ngan kiu shabneng bangan kan tiu ya la ka ket haneng ki klor blay bangan shong halor ulum ke jinga seng haga bakut pang shatei ngan kiu shalendat kil o ngan long kum ba hajrong tam pen banos pen her yeme shadu jok shadu try ka liulong ka babel ki thu ingi namar bu kwa ban long blay tadeng tala pen her yu shaga liulong lapen her u sya khndo ba sya liulong ka babel ka ong ba on sa pen her yeme shadu jok shadu try jong ka liulong kabut ka bakut usaitan upoi shadu jok sya ka liulong sya ka pung gading tadeng tan kwa ban ong fi usaitan usutu ya kata mana marba ukwa lapen lengkhot ya u badeng ta kan pen shoy seo brio bagani ka brio ka biet kani ka brio kwa long blay tadeng ta lapen lengkhot saya ka bad u tengah jong ka ya ka im bad yu adam badeng ta kani kisngi am ki brio baro ki kwa long blay ki kwa ban chimpas yu blay ki kwa ban thau brio ki kwa ban thau ro ya ka snam
ki kwa ban long halor, ki kwa ban kam start ban you blay. Tara ki pen ken gi an blay gi babon. Teng kim shep tieng you blay. Teng yi shakri blay hin re ka juk por dang ya thok dang ya syukor dang ya tu dang ya thiem. Ani kalong ka ba syirkai. Namar blay ba teng ubriu usngau. Bau ham krau ban you blay. Teng usngau bula syong hakata khet blay. Ban bisharu. Teng usngau kom bau la kam krau ban yau blay. Balay ka pertai ka jot kat ni. Kadau kalong ba ubriu. Usngau yel di bulong komu blay. Bat balay ngi sungu thu ikata markadon ka jing sarong. Usoy tan uday ubas sarong. Kababal ki thu ingi ba ulong ubas sarong. Ba namar ba usarong. Tadeng taken kawan ka jing penjot haga jing im geju. Tadau ktin ju blay klam shim tho kai. Proverb kat nru kat praga ong. Ba ka jing sarong ka ya ashwa jong ka jing jot. Bat ka jing ngomeng hashwa jong kata ka jing penkalan. Tadeng taken kwa badong ifi ka ni ka sngi ka ba mentah. Wanum kwa ene ke jingkwa ban long blay namar ngim blay ki blay ring ta wanum kwa ba fin chimpas you blay up ya ka por ke jong blay up ya ka timing ke jong blay pendem yel de khmat jong blay penrit yel de khmat ke jong blay u jisu ong klemanga phimla ban le e ru em tani ta kwa ban ong fi tang ne khubor ke ne sngi ba ka jingkwa ka ba ma tam ka ba sniu tam ka ba si tam kadai ka ba ubriu kwa ban long blay ukwa ban penyat hi ki aka barok ukwa ban le hi ki aka barok baru bu yo blay skendang uang mangang kham start ban ya ublay nyau shu yo blay kin snap shu yo blay baru blay usong shaga back seat teng dan hiru haga jing im ka jong ubriu tadeng ta ka jing jot kawan ati kenabet ka perthai ka jot namar ba ubriu shep tieng shu yo blay Pelen markmat bat. Mdai tang ba syukor yagi beriu hunda syukor yau blay. Tadeng ta ka em baru Adam. Ka Bible ki thu bakila lengkut. Hagi jing syakim dan kamban kuslai ke aka. Kita nak presence ke jong blay. Kila ban yikendu you blay ka no ka por. Kita nak per eden ya ka bau blay labu ka ka baki kidan kam la pen biang rut hang tabaro. Kita ni ka jing pen sle. Kita ni ki sok ke jong mensim. Kita ni ki jing ai ke jong mensim. Kita ni ka jing start blay. Kita lut nadong syadong. Rekat taru 4 sengudap. Kat taru 4 senguhun. Tering ta anda habaki kila le ini ka pap kesang. Ki kwak ban long ko blay. Kad kut thui kita ka jing king blay. Kadukut thui kita ke jing dai baru blay. Ba deng ta kisah sa tebihan. Bala penhiar ki sa kendo, la pelat ya ki kan. La be ki na ta keper. Bal kom ta ken kisah haga jingdom, bat kisah ro haga jingtim. Ba deng ta kwa ban ong ifi. Bo breu leng khut mde tang bo leng khut ya ka jan. Wel leng khut aslot lut ya ka bor. Ka ba ka beneng ka dan ban ai. Tadeng tangi aingo you blay kalau jukang ni kapor bah habeneng kidan kita ki kendai ki bau trai u ayo brio kadan habeneng kita ki kendai kita ki kendai tli ki stok ke jong mensim ki kendai tli ki jing ai ke jong mensim baru brio hang ni hatibian yo shu ya kata amar bladkut kata ke jing king blay ladkut ka jing dai baru blay badai lang bau Jesus Christ pat bagata ke jing king kawan biang Kethin jublay ke thu ya kata ba udai tangu Jisu ubawan nahirna beneng sekendo ubalawan ban shim ya ka jinglong brio ubalawan ban shim ya kata ka jinglong lengkut ubala pelong ya kata ka lenti blay udai ma ubalawan na beneng sekendo ban ya te jutang kata ka jutang krau bat uben rio haga sngi ka balapen baptis yu Jisu ka beneng kala pelewang Kajing kang beneng ke belakang menta ka pelewang balkom tau mensim ko udawan hier bakadon ka connection ka beneng bat ka kendau kawan biang kata ka jinga dai lengba ukun jo ublay u Jesus Christ tadi tau nda habalapen baptis u Jesus Christ mensim ko udawan hier kum ka paro kani ka beneng gini kendai ki jing ai gini kendai kita ki sok ki wan hier biang bakata ki santli ki office Oh, kejong kejing syekri, kiwan her hau brio, lengba u Jesus Christ. Tadi kita aku abang orang fikir ni ke beauty, kan ni ke dari sisa kata ka jing internet, kaba kita ke baladu kata ke baladam,
kawan biang pleng lengba u Jesus Christ. Badeng ta kaston beneng ru kada ong uni ulong ukon jonga hau banga it ngas ngau ba e. Badeng ta u Jesus ong ye kata. Ngalong manga kata ke lenti. Ngalong manga ken kata ke jingim bat kata ke jing shisha. Sorry. Deng ta bu Jesus ong Yohanes kat saud kot ke bal nriu ong. Ngalong manga kata ke lenti. Ke jing shisha ba ke jingim de. Dan ubala ban let shukpa. Rai tang danga ubalong ke lenti. Tadi tang kwa ban ong ifi ke jing sorong ke jong brio. Bu kwa ban long blay, kwa ban snow to kambha ban you blay, lene kwa ban kentat no you blay, lene kwa shisha ban shnahi kata ke lenti. Ke jing sorong ke jing kwa long blay, ke shnahi ke lenti. Kata kalam tang ke jing jat. Tadi ta ke jing kwa ke matam ke brio kwa kalong, bu kwa ban long blay, kwa ban long hok ko mu blay. Ubrio umla shu ban long hok, umla hi ban le hok daladi. Ke kwa ban ong ifi, kwa ban long hok, udai tang ubrio. Uba sarong. Ni suto ya kata bangi barok ngimdan ya kalenti syuk. Ngimdan syuk kalenti la strip naked yangi bangi long ki balang khot. Ngimdan ni syuk. Kali tang ji snai ge jong play. Dau Jesus Christ kan uba ai biang yangi ya kata kan kita ki kendai jong ka beneng ki buan hiar ga ji im ge jongi. Kita ki kendai tli ki sok kendai tli ki jing ai ge jong men sim khot. Ba san tli ki office ki jong play. Ka ba kren ru. Ya kata ke jing syakri belai hang ni hapertai. Bading ta kwa ban ong ifi hang ni kesngi. Ubleu la khat ingi ngilak ban long kita ki apostle ngilak ban long kita ki prophet kita ki nong yalap kita ki pastor ngilak ban long kita ki nong hikai. Kalenti ke dai lang ba Jesus Christ. Lamba kum ta ngisa ki nong hikai ki balam ler. Dalam denu Jesus Christ ngisa ki nong thul pa ki balam ler. Ngisa sisa kita ki nong yalap balam ler. Kita ki apostle ki balam ler. Klem bu Jesus Christ. Ngi kalalong sisya ken ki balam ler ki eke baro. Tadi ta lang bau Jesus Christ ai ngi ki santli ki office. Ngai tran ka ku ngi ka ni ka por ka menta. Wanum kwa ke chin kwa ban long blai. Ban long uba hok ko mu blai. Ban im ban le ni ban achieve daladi ya ka hok ke jong blai ni ban long ko mu blai. Tadi ta soitan kwa ba ba ubrio. Undan ni ka ni ka jing angnot. Ban long ku blay bahok. Kwa ban ong ifi. Kahok kawan tang no blay. But kawan lengba ukun jong u Jesus Christ. Kaman nang non nopan. Kata ka digi jisha ka banga kren na kaktin ka jong blay. Ba kaktin jong blay la nur ka nam lam ler. Tran ka ku ingi ha ka ni kasngi. Banga ngai try na ai bor ngi. Bagi nang lawan perit yal di ong try. Jisu ong kita sok kita ki baduk ha ka men sim. Na ba jong ki long ka hima ki beneng. Sok ki baduk na marngi so tho bangem dan ai shu. La strip naked yang ngilap pelang kut yang ngim dan Yesu. Bara mengisuk tu bangim dan Yesu. Tadeng takin yang terang dan kamtang ya me. Bara mengi dan Jesus Christ. Jesus ong ya kata ong fin wat shwai ki hima ka jong blay ba ka hok ka jong u. Tini ki eki ibaro an sailang tamafi in wat shwa ya ka hima ka jong blay. Ba ka hok ka jong u ka hima ka jong blay. Habang yo us im jong ka hima ba deng tang yo ka hok blay. Abang yo ay Jesus. Deng tang yo ay kahok blay. Kawan kahok ke jong blay hangi. Amday bang ila ban long blay dalali ban long hoki. Di tong blay bahok. Pamdan mano wala ban yo ay kahok. Di tong blay. Ini dua ini ka por ka bamenta. Hallelujah. Try nga ingo ini ka khubor. Ya ka bamben sko ini ka por ka bamenta. Mga sungo te try ngi tip ya ka ni ka way. Kalong si ka bama ban kwa ban long ko blay. Mangitip akan ni kapertai ke mangiem usaitan upan shoy ukun menriu. Kumbola pen shoy na do mendai tau yak cekar balawan hak keper eden. Oh bala pen shoy yo briu bau long kumu blay. Bau nom shania asyo yo blay. Oh si syahdu menta kalong kumju bon ki briu. Usaitan yo ban rung ka mensim jongki. Bagi kwa ban ki tam ban yo blay. Ne bagian khamlong halor ban yo blay. Ne ban kwa ban long palat ban yo blay. Man syong ka ket blay bat ban le blay yadi. Try ka bakum katakan duk kan dam no naga donut ke jongi. Bangi tip ko try. Bangi kwa ban long play. Usoy tan lo kwa ban long play. Ka imbu adam ki kwa ban long play. Bakum tala penhiarki. Bagi la duk lo di ke barok ban da shishangi la duk te try. Bangi mla syu ban yo ai ka ru. Ringi songo lang ba ukon jeme Jesus Christ. Ngalawan na beneng sya kendo. Deheng ta ko try. Ka beneng kalapli. Bangi yo biang ko try ta kalenti. Bangi yo ai ta ki kindai ki jing ai ki badan hang ta beneng.
kendai kita ki jing ai ka ba kren ye ki kendai kita ki so ke jong men sim ba kita ki kendai ki balong ru ki jing ai ke jong men sim trai oi ko kan ran itip ko trai ba ma ai ru yang ye kita ki san ki jing ai ka ba kren ru kita ki san tli ki office ki jing trai ki jong blai hallelujah ka jing shakri san tli kita ki jing shakri ka ba kren ru trai ye kita ki prophet ye kita ki apostle ke ba kren ru ko kan ra trai jisu be ye kita ki nong ya lap ye kita ki pastor ye kita ki nong hikai pangila ban yo ye kata ko trai lengba ukon jame Jesus Christ lengba jisu bangyo pediang yo men simba ko aingo ime ko try ka bangi kwa ka long tang Jesus Christ bangi kwa ka long bitang ime ko try klema mengim long ye ding da ktin jame ko ang sok ki badok ka men sim aba joki long ki ma ki bengi sung to try dala dingim don ye show la slot lot adang sadong im don ye show bala bangi yo ime Jesus Christ abangi la yo ngi yo ita ka hok ka jam ken ada dua yang kena kesengi ko try. I bagi beri ke jom kin pediang ni me try. Kin perit il de kamat jom me. Ada bagi yo ime ki yo. Dei bikin kamai hi daladi ban yo ye ka hok te try. Bar dei tang ma me uplay uba hok. Ada dua yang ker ko ni kon ki jom me ko try kena kesengi. Try kin perit ba me hi ba ai ka jing pen im ka wanda ke jing. Ka hok ka si wan na me uplay uba hok. Ru play bu janai. Kedua yang ko ki jom me try. Kin kwa tang ye me ko try. Kin kwa ye me ko try ke jing im jaki. Bless you, way baro. Kin ski long bala kerku fi agar thank Jesus. Amen but amen. Try na kerku fi ha. Ngin say kin do pat la shay ke sngi aga way pat kerku bo step. Amen.